sakramen ladapi sarungan satngen. En ya Robert en pendon burom malakapor. Yak sakramen bakuitam keduan bad balong blay. Ka burom hau pa batukun bani min sim bakut. Balalong bamling kong jumenta bad barabor junam la junam. En ya Robert en pendon burom malakapor. Yak sakramen bakuitam keduan bad balong blay. Ka burom hau pa batukun bani min sim bakut. Bamling kong jumenta bad barabor junam la junam. Amen. En ya Robert en pendon burom malakapor. Yak sakramen bakuitam keduan bad balong blay. Ka burom hau pa batukun bani min sim bakut. Balalong bamling kong jumenta barabor junam la junam. Amen. Ko blay traikan rat badon menta habding jongi hakni keduan kedupat ka jongi hakadurupu ninget skem bamelong blay jongi hakni ke yukaris bakut ninget skem bamedon telit telan hakni ke sakramen bakut tam keduan ko blay traikan rat nikerpat rityame hakni kapor bamenwan ban song ban sabadngi kanong ngong singain hakni kapor bamedon ringkat bangi ko blay traikan rat tuan ngidon kam yame tuan ban kerkhu kerdo yang baru iwe paiwe kerkhu kerdo ya kane ke paris ke bathamai ke jungi kerkhu kerdo ya ki pait Kristen baro jong kane ke paris kerkhuro ya ki to baro ke balawan na janne na jengai Torito sumari ki ada ya kinek jing pang ke jing sitom baro. Ko blay traikan rat. Kerkhu ya ke jing don kam jing baro. Paringkat ke jing don lang jong mesisha nin poi sha kamir ka thong. Tong yang lang yaro ya me ko Jisu. Yaro ya me ko Jisu. Ngimane ya me ko Jisu. Ngimane me ko Jisu. Isngongu ya me ko Jisu. Ngongo ya me ko Jisu. Iid ya me ko Jisu. Iid ya me ko Jisu. Yainam ya me ko Jisu. Yainam ya me ko Jisu. Ngipendon burom ya me ko Jisu. Ngipendon burom ya me ko Jisu. Ngingeit hame ko Jisu. Ngingeit hame ko Jisu. Ngikarmen hame ko Jisu. Ngikarmen hame ko Jisu. Bishania hame ko Jisu. Bishania hame ko Jisu. Nyai tilut hame ko Jisu. Nyai tilut hame ko Jisu. Ko blay shibon ko Jisu. Blay shibon ko Jisu. Nia sengap jar sipor bangi khot karpa dia Jisu sisa ba unwan ban song ban sa hak donor jongi hak jing khat ki jongi hak ying ki sem jongi hakane ka paris ka bathamai ka jongi ni priang burom ya usisa kum sim jongi nin khot karpa ba unyai don ringkat ban ni barabor hak yait ke yeng ka jongi hak bangi te ya kane ka paris hak jin le jin kam jongi baro ni khot ker padio mada ka jing isne ka bakrau ka jongu theker hai halor jongi ki jing ker kho ke babon bangi don kam bangi long sisa ti kamon ti ka dian jongu hak bangi te ya ka hima jongu hakane ka sala prathe hakane ka paris ka jongi Nyai beteng ban yaro pendon burom yo blay try kana du ba don hak dem jongi dakba yesim kawai ka jingruai Ngi orang yaro ya me ko try Jisu. yaro ya me ko try Jisu Ngi ai nam ya me ko try Jisu. ni ai nam ya me ko try Jisu Ngi mane ya me ko try Jisu. ni mane ya me ko try Jisu Hakane ka klemat kad bau try udon hapdeng jong pi jonga hakane ka por. Ngit pediang burom yo sa shi sen
Kumbaong ke kitab Hawar la kelenong ke baar pulai ke dekat ke baar pun riu. Doa ye ke donut jong pi hanga. Komen ke parabi ye utrai Jisu kwa ye ke riam ke jongi. Kwa ye ke spak ke pau ke ksiar ke rupa ke jongi. Kwa ye ke jingdon jingem ke jong pi ke jonga. Henry ke ba ukwa hakane ke janmit hakane ke no pai sngi ke dei tang ke donut jong pi jonga. Kamadei ke donut ke belapai lapra, kamadei ke donut ke bajaing, kamadei ke nu ke jai donut ru. Henry utrai habau kwa habau pan, kamut udon kam shisha ya ke donut jong pi jonga. Nagri ke dau ong doai ya ke donut jong pi hanga. Kumta hakani ke klemat, hakani ke por, ngin terwai ke donut ke jongi, ha utrai Jisu, bar ngin ai ke jingiro, ngin ai ke buram ke nam ke bamau, udon hok banyo. Naga kitab Isaya haglenong ke basau pulai ke dekat ke baar pawai ke ketianu belai ke ong kini ki briu ki bangala tau na ke bentai ladi kin sarwai ro yanga kini ki briu ki bangala tau na ke bentai ladi kin sarwai ro yanga manu kita ki briu dei mapi dei manga tegum ta ke por ngin ai ke jing ruai ngin ai ke jing ro yu harengkat ke jing terwa ke jongi ya ke donut ke jongi ya Jisu daga bangi tap ketilang ni pendon burom shisha yo utrai nang bu nang tau jongi lada wanu MLA wanu MDC wanu no ni kloi shisha ban tap keti ni kloi shisha ban pen kre welcome song ni pen kloi ban pen kre kashat ni pen kloi ni kloi ru ban pen kre wat ya ka bam ka di namar ngi don kam ban yo ka ei naki uni utrai Uwan baru kloi ban ai ke mamapi mangangi don kam barakan ni keno pai sngi upan tang kawai nangi ai se hanga ya ka donut ke jongpi te kum ta kan ni kapor tongin ya ro you try nong bu nong thau jongi bau dei u Jisu unong pen im jongi Jisu nong pen im Jisu nang penem Jisu nang penem Jisu nang penem jonga yaro you try hallelujah yaro ya u try hallelujah yaro ya u try Yaro ya utrai hallelujah Yaro ya utrai amen Jisu nong ai bor jonga Jisu nong ai bor Jisu nong ai bor Jisu nong ai bor Jisu nong ai bor jonga shan men how try hallelujah shan men how try hallelujah shan men how Shankman will try Jisu. Shankman how will try hallelujah. Shankman how will try Jisu no petgen jonga. Jisu no petgen. Jisu nong petgen Jisu nong petgen Jisu nong
kapti ke bajam na ke bantau blai jongi utrai Jesu Christ unong pedim jongi unong lu unong thau jongi ia ro ya me utrai Jesu ni ai nam ya me utrai Jesu ai nam ya me kutrai Jesus ni mane ya me utrai Jesu ni mane ya me kutrai Jesus Jesu me dei u blai jongi Jesus be blai Jesu me dei us iem jongi Jesu me dei u paralog jongi Jesu me dei u blai jongi Jesus be blai jongi Komen ko parabi ye utrai Jesu don hang ni wan menta ke jan miet ban kerku ye pi ngai wei pai wei hato ngin keli ala de menta ngasong hok ne menta ban yo ye ke jing kerku jong utrai hato ka ei ka bangala le na ka benta o Jesu ngila te bu Jesu la le bun ki ei na ka benta jongi o Jesu la ayo kpa jong u bangin khot lang ko kpa jongi o Jesu ai lut na ka benta jongi ka ei ka ba ma phi mangangi ai pa na ka benta jong u o Jesu la ai ka kami ka jong u ka Maria thei sati o Jesu la ai ya la de la yap o la ai ka met ka snam ka jong u bangin bam o Jesu la ai ru ya men siem ba khu jong u yangi ka jingkali menta ka no phai sngi ka long hato long kami long pa ki khon samla ngila banong ki sister ki reuniam baro ki nong tray balang ka ei ka bangila ai shisha ya o Jesu tongin syong gini ka por ban ngin puson jar jar ngin syong gini ka por puson jar jar ka ei shisha ka bangila ai na ka banta utrai hato ka dei ka ne ka shisngi ha ka shitayo ka sngi ublay ki wei pat ki sngi ki dei na banta jongi kabang iyo sngaw mene ka dei bo Jesu kwa ya ka dono jong pi jonga naga kitab jing pen pau haglanong ka balai ka dekhot ka baar pho ka kitinu blay ka ong kumni bo Jesu yeng ha ka jing khang bo utit ya ka jing khang bala daw no yo sngaw ya ka ta ka sur u kloy ban yeng u kloy ban pli ka ta ka jing khang u Jesu un sa wan rung bad un sa ya shong bam bad u ko men ko parawi ye ka ei ka ta ka jing khang ka dei ka dono jong pi jonga wala ublay ulong ublay henry la dama pi mangangim ong ko try one ko try ale shong bat nga utrai umla ban le jubor umla ban one jubor henry da ka bangi khot ye ukloi ban one la deng yo sngo shishay ka ta ka sur kilong kemi kilong kpa ki samla bat ki heb barit baro ni kloi ban pli ya ka jingkhang ka dono jongi klem pep utrai un sawan un sa shong hapo ka dono jongi kum ta ka ni ka klemat mat day ka dono jong pi ka ba e ka no mat day ka dono jong pi ka ba pai ba pra mat day ka dono jong pi ka ba sarong mat day ka dono jong pi ka ba le pop henry utrai ha ka ni ka klemat u ong to ai se yanga ya ka to ka donot to ai se yanga namarom dan doktor ko men ko parabit ye bala ban penkia ya ka donot ka ba pat ba pra jong pi jonga ya ka donot ka ba e kom umau dei tang utrai Jesu ubala dei tang mo umar we ubala ban penkia tang mo umar we ubala ban kta but om don shu da uwe pat ublay nagani ka daw haga gospel kat kumu Yohanes haglanong kabakat san kadekot kabasan utrai ong ade ngalong uding sowan mapilay pidai tang kitnat pilaban ha pakano kapor habajur kala er ngilaban hap ngilaban terkong henry ladang iyay sabadu ngilaban saiso shibon kabakham kerpang padeu ong kelamanga penumla ban le ai kabamut lada pirius pa kanu pidon ka kendau ka siap kanu pidon ka kam ka jam pi ithulu di kilong he kilong han pidon ka bor hakasnong ka tau ka jong pi henry hakani kano pai sngi utrai pen kan mau ngi klem manga long kpa klem manga ko long kemi klem manga penom la ban le ai yang kiruniam ke badon hang niru utrai upen kan mau klem manga penom la ban le ai pila ban dei
parish priest pila bandai assistant pila bandai kibabat kekerdan beper klem manga pimla bandai ai Henry ngai ibun sin hakajing embryo jongi ngila kloy ban ong wat yakan ka kentien ka bau Jisu ong habang ngilek keleng ong klem mangate pinum la balei ai le sikilong kami kilaban ong kikun jong kikokun klem manga pimla balei ai ulong kpa le se ulaban ong yakalok klem manga pimla balei ai ya kan ka kentien dei tang utrai ulaban ong laban dei ki phadaru kin ong klem manga uling do pimla balei ai mangaru kumunong yalam le sengalaban ong klem manga pimla balei ai Henry kan mau ku men ko para bau bleu laban sei na ki mauru baleng ni hap kop sarong habang idon ya ka bor le ka sap ka phong namar klem ma u shisha ngim laban lei ai bun sien ngila kop sarong da ka bengi ong klem manga kadai tang utrai balaban ong kumta hagane ka klem mat ki donut jong pi jonga ki dei shisha ki donut ki badap da ka pop ka sang renjan badum don weiru ki bahop ang ni baru ngilong kinong pop klem utrai shisha kumbo ong Petrus shano ngan let ko trai klem mami badone ka ktien ka jingem ko trai klem mami ko Jisu ngim la balei ai dangi don sakat no kat nuro ko trai klem mami ngim la balei ai om don kum mami ubala ban kta ya do not jonga langawat syadu bakut ka pertai ngan shem klem mami ko try ngamlong ai komen ko parabit yang akwa ya phi kan ko por habangi ruai kan ke jing ruai tungin sngotu shisha klem mutra Jisu ngim long ai langi don ka jakashi ekar langi don ka spa ka po hapo account jongi daki po kror laki kun ki jong pi kalayo kam lut la pi don pm pi long kumno pi don sap pi don pong klem mutra shisha ngilong thalli namar baro ki wan no try tungin bu ka sti jongi hakane ka shadam jongi namar dei ka donor ka jongi ka basarong man ka por ka jingim kristan jongi ngim ju poi perkat shu bakani ka donor jongi ka dei ka temple ka jong utrai sithi ben kong ski koren lai khat hen rio hatu phim tip mo ba phi dei ka temple jong blai but o men sim jong blai u shong u sa hapi haba pet menta hakadono jong pi jonga kadon dang de kajing kwan spa kadon tang de ki wei pat ki judge blay ki wei pat ki judge men sim kwan lalot ki men sim bishni ki men sim kam te me ki bamla ban yama hakajaka bo men sim bo khu un don hangi ngila don de men sim breu ka men sim hanga me kat hanga klem manga tungin pan maap kini kapor kat bangidang ong yo try ka jing khot ka jongi yo u ka dei lupa ka jing pan maap ka jongi ka jing sngo jongi ba klem mo ngim la ba lei ai bat om don doktor bala ban pen ko ya ka don no jong pi jonga tang u Jisu nong pen kia om don shu ko mami bui ki kti jong pi ka shadam jong pi namar dei ka ne ka don no na ka ne sami bun ki kan rum kan ram ka jing em jongi om don kum mami ubalaban kta ya donun ubalaban kta ya donun jonga langawat syadu bakut ka pertai ngan shem om don kum mami tungin mut shisha banginong nadu donun om don kum mami ubala ban kta ya donu jonga ubala ban kta ya donu jonga langawa
langawat syadu bakut ka pertei ngan shem om don ko mami sasisian om don ko mami ubala bangkta ya donut jonga langawat syadu bakut ka pertei ngan shem om don ko mami langawat syadu bakut ka pertei ngan shem om don ko mami ngini ong lang ngiro ya me ko try Jisu ngiro ya me ko try Jisu kublai shibun ko try Jisu ngi iet ya me ko try Jisu ngi don kam ya me ko try Jisu to ya rap yang ngi ko try Jisu to ai bor yang ngi ko try Jisu komen ko parabit ya hagani ko por kan ka klemat ngin ong susu yo try ko ken rat ngadon kam ya me ka jing im jonga haga jaka bangan pai sha ukurim ka kurim hajaka bangan pai shikinu kinu kibrio hagani ka pertai tu mentangin pai sha une utrai o Jisu bla job ya ka pertai bla job ya ki kenrum kenram ki bama phi mangangi yo ma ka jing im jongi tungin pai sha o naka kitab sama ka lenong ka bashi spar phuwei ka dekhot ka bening kong tam ka ong kum ne to khmer ya ki khmat sha ulum rai ki ti jong phi sha ute ulum nang no ka jingerap jonga kan wan ka jingerap jonga ka wan na utrai bla thau ya ka beneng bat ka kendo ya roy utrai ya roy utrai ya roy utrai ka jingerap jong phi jonga kan numwan na ka scheme MLA kan numwan na ka sarkar kan numwan na ka balang ka jingerap jong phi jonga shisha ka wan tang na utrai Jisu Christ nong pen em Tukum tangin pai sha uken menta kan ka por bar ngin ong nadu ka donot ngadon kam ya me ko try Jisu wan se ko try ka jing im jonga wan ka yeng ka sem jonga hagre ka sngiburom jong ka Trinity bakoi ka sngiburom jong ka yeng ka sem ngilaban ong ka yeng jong try Jisu badap si shadow men siem bakoi mapi mangarung idon kam yo men siem bakoi ha ka yeng ka sem ka jongi balai ki khun ki sti ki jong phi ki jong ale singila banong ki long dakai bha hakne ka juk bamenta balai le se kim ko ngu shui ki kimi ki pa haga jaka ba ki khun kin tieng ye ki kimi ki pa ki tieng pen bani ki khun balai ka long kum ne ka daw ka long bangim don ya men sim ba khoi ngim don yo try Jisu haka jing em jongi haka yeng ka sam ka jongi ngila pelong ningkong ya ka perthei Henry ya Jisu ngi pelong bakhadu habang ipang ngi sitom ngi lechwa sigi doktor habagi doktor ki ong ngamla su ngi saken mau ya Jisu pen ban ka de belong kongpong habang ipang ngi ken mau ningkong ya utrai ba habang ken mau ya utrai ngi IT ho Jisu ngi laban leit ruban sim dawai no doktor baru utrai unsa kerku unsa pli kalenti na mata jongi komen ko parabit ko long kami ko long pa balai ki khun ke jong phi kim ju kong us neng shu ya phi menta namar phila hikai da ka bor brio om shu da ka bor ka jong utrai om shu da ka bor min sim ba khoi la milut ki kenrum ki kenram menta habadon ki concert habadon ke jingle tamasa ka jingdap ka madan sherkhei habadon ke jingle nyam habadon ke jingmani yo utrai pade dang yo i ki shuki ki bathali hab da pen bor hab da mai ya ki khun bakin wan komen ko parabit hakne ka juk ko bamenta shisha ngi don kam yo utra Jisu ka jing em jongi ngi don kam yo men sim ba ko ya ka jing em ka jongi pi dei mano hang nero pi don kam yo utra Jisu klem utra Jisu pen sa shayalam ha men sim ba man
Ngi don kam ya mi ko trai hagni ko por pe cho trai Jisu bat ong yu nga don kam si saya mi ko Jisu Ngi don kam ya mi Jisu Ngi don kam ya mi Jisu Man lakas ngi man kapor Ngi don kam ya mi Ngi don kam ya mi Jisu nga don kam ya mi Nga don kam ya mi Jisu Nga don kam ya mi Jisu Man lakas ni man kapor Nga don kam ya mi Nga don kam ya mi Jisu To ay bor yang Jisu To ay bor yang Jisu Man lakas ni man kapor To ay bor yang To ay bor yang Jisu Ginong tukirku yang Tukirku yang Jisu Tukirku yang Jisu Man lakas ni man kapor Tukirku yang Tukirku yang Jisu Man lakas ni man kapor Tukirku yang Jisu Ngini orang ngiro yang meko try Jisu Ngi yang meko try Jisu Ngi shania ha meko try Jisu Ngi kermen ha meko try Jisu Ngi don kam yang meko try Jisu Nga don kam yang meko try Jisu Komen ko parabit Tang na ba bengi one mas let's say sisien sitayo kampat biang yangi ban ong bangi la itu yo try namaru try Jisu lapen ken mau yangi wong piaro yang atang na kermeng sentur ke jong pi Henry ka dono jong pi ka jengai na nga yano ula ban ong kumta yangi ken kibawan ban mane yo sisien sitayo let's say ka dono jongi sisa ka jengai na utrai Lada mentanga kot ya pi wan kai haying jonga. Lada pim itu yang pindem wan. Henry lada pi itu yang pi along parlok bat nga. Haba pi wan ru pi le try haying jonga. Pinrung haki kamera baro ki bangadon. Pila bandrung haki kamera tiaru. Pi sngo try hadu kata-kata pim le ranchu. Henry shubu menta komen ko para bayo Jisu ong wan kai saying jonga menta ka janmit hatungin late na em hatungin la yalong perlok na em si sabat utra Jisu yo le se ngi day tangkum kita ka baki ong ki fans jong Jisu habang itenat ka jingle kai football ngi long ki fans jong katay ka team Henry ngimday ki player Haba kita ki player ki or ki hap step ban practice mapi mangangi tia jai ngim don kam man khuslai ngim don kam man yas ngosi lang bat ki Henry haba ki le kai football ngi pek ngi thap ti namar ngi dei tang ki fans
Haba makiki jenjar ngingim jenjar ai ru. Yole sehadu mentangi dei tangki fans ne jong Jisu. Haba Jisu jenjar usitom mapi manga ngisong tias ngi ngila ban ong. Ngisngo tenatang ban long kita ki Kristan ki babha. Good Christian. Matjia kumno hasau dong jongi ngim perwa ngila let mas ngila biang. Yole se ngilong kita ki Kristan ki babha. Om shisha ki Kristan ki baba ya kadieng pana. Ladang ide shisha ki perlo Jisu, habau Jisu ur ngia urlang. Habau Jisu yam ngia yam lang. Let se hadu menta umpat jia ai ngimpat jau umat ru hakmat utrai. Matja kat kebaja saudong hakabalang ngimpat don ke jingpang donut. Namar ngidang dei tangki fans. Komen ko parabit ye kadai ka por ban kelano. Kadai ka por ban kelano ban yalong perlok bahabat utrai. Kenang bahkawe kesin daula khot sisayang ban wan sekayeng jong u ngin sngo trai hakajaka jong u. Lem dokum tanganong ye pi kalong ka ba e ban lech u. Ladang ngim yalong perlok bat u nadu kane ka pertai. Naga gospel kat kumu Yohanes haglenong kabakatsan kadakot kabakatsan kaktienu blay ka ongkum ni ngam kwasyo ban kot ya pi ki Shakri ngam kwasyo ban kot ya pi kita ki Merau Henry nga kwa ban kot ya pi ki Lok namarkat ka bangatip no kupa jonga ngalaya tulut api ngap se komen ko parabit ye utrai bade ublay ukwa ban long parlok bat ngi mangi pade haga jingim brio jongi ngilej wat parlok keleng ki samla le se ki wat perlok keleng ki wat na po Facebook ki wat na po Instagram habang iyo kum kitu ki jai perlok ki babuat yang iru om don weiru uban ne du hagajing em jongi hagano kana ko por ki laban shet ke layangi kano tamu ne ublay jongi ubala request friend ye pi yang ana du meno ubala kwa ban ye long perlok bat pi bat ngana du meno hatung ila ong na em yes hatung ila accept na em ya ka friend request jong utrai ladai ban pentemai ko men ko parabit e ya ka jingim jong pi jonga ladang ngim don ka jingya dei bat utrai nyimpat don ka jingya dei ka baya jan bat utrai pikit niam sakit niam kat no ro om don uso uban mi ha ka jing trai kam jong pi mat dei presiden mat dei secretary ro lada pim don ka jingya dei ka baya jan bat utrai ka jing long trai kam jong pi ka long le no ha ka balang Pilaban kit kam daki snem Henry pisu day tang kinong bat kam om day kinong yalam hawa pidon yo utrai pisalong nong yalam la pi bat kam ne pim bat kam ru pi yalam la ka yalam namar pidon yo utrai Jisu umen sim jong blay hagani ka por kular yo utrai Shwab ngin lech pai nak ni ka jaka ngin nem lech pai thali klem da yo ban ya ai kublei bat utrai klem da ya long parlok bat utrai klem da don ka jingya jan ka be jan tam bat utrai habang lech ki jing khawai ru klem da ai kublei ki tu ba khot sngo bha yangi kan no ka sngo thali ban lech pai klem da kren hagane ka por ngin ya kren ngin ya khana ngin pelong parlok sisa ya utrai try me long ulok ubakor dor tam ka jing im jonga melak kwa ban long paralok bat ngi Henry ngi jingai na me ko try tungin pe chu Jisu kani ko por ka Eucharis bakoi bat ong shisha na do ka donut da shisha ko try nga kwa ban long paralok bat me nga kwa ban ya kren ban ya khana bat me om tang ha ka por jing ya seng om tang ha ka por jing mane sakramen om tang ha ka por mas Henry habang adon marway ru nga kwa ban ya kren ban ya khana bat me Try me long ulok bakordor Try me long ulok bakordor But ngait yami ngaitang yami Nengkong yang ada sisa utrai ba it nengkong yang komen ko prabit ya hakini kisngi ngadang perkat hakajing im jonga ngalaban de muslim
ngalaban di Hindu beli ngamlong namaru blay ula jit kerpang yang ula jit kerpang ya pi mapiru pilaban don ha ka weipat ka jaj balang ka weipat ka jaj niam ngan ong ya pi pilaban di Muslim ru Henry beli ngi don ha ka ni ka balang ka jong utrai namaru don jingit ba kerpang ya pi yang Dei mau ba it nang kong yang ni dei mau ba jit nang kong yang ni to se ha ka ni ka por ngin ruai na du ka don ut chungi da ka bangi terang ban ya long perlok bat u Ula iit yang ihaduk kata-kata Try me long Ulog bakordor Try me long Ulog bakordor But ngait yami Ngait tang yami Neng kong yang Ku try ngipen benar Ki kamba jong me Ngipen benar ya jing Sebun it jong me yangi Ku try ngipen benar Kampela jong me Ngipen benaya jing ma pe jong me yangi Nyirwai lang baro Try me long ulok bakordor Try me long ulok bakordor But ngait yami Ngait tang yami Me it nengko yang Wala dang along unong pop Me it nengkong yang Me it nengkong yangi Me it nengkong yangi Ngini Allah na kasur ka bajam ngi aro ya me ko try Jisu Ngi ay nam ya me ko try Jisu Ngi mane ya me ko try Jisu Melong ublay jong i ko try Jisu Melong usim jong i ko try Jisu Hallelujah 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 Komen ko parabit ye Ngi dontang uni uwe blay Bun sina ka jing im jongi ngila pelong blay ki babun ki ay Jong kini ka pertay Shiti beneng kong jong u Yohanes Haglanong ka baan dekot katsan ka ktienu blay ka ong Wanum yalong perlok bat kani ka pertay Lene bat ki ay ki jong kini ka pertay Wanum it Ya ki ay ka badon kini ka pertay Ladangi it palat Ya ki ay ka ba don ka pertay Kajing it jong kupa Kanum don na donot jong ni Nagani ka daw habangim don ni kajing it jong blay ha donot jong ni Ngi kloy ban ya mai ban ya tim Ngi kloy ban ya poy siya po akut Ngi kloy ban pasil Ngi kloy ban lebun ki kam Ngim im syukum ki kristan Hagani ka por Ngi don uwe blay Uwe iem Tumenta Ngin ya ro yo u Ngin ay nam chushu yo u Namaru dayu blay upashisha Penbut na dian jonga na kabaong Medayu blay shisha Medayu iem shisha Medayu blay jonga Medayu iem jonga Om don shu da uwe ublay Lai tang mame marway Hagni ka por ngin ruai kini ka jing ruai Lada pimpalai kini ka jing ruai Sngap shwa Buson shwa Hatu ka papi ruai ka yaday na em Bat ka papi mut na donut jong pi Ka bangidang ruai kini ka jing ruai Ngin ay ka jing yaro yu blay Mapiru puson Jisu medayu blay jonga Jisu medayu iem jonga
ngan kentiu kerteng jomi ngan yair wa ya ro ya me namar Jisu medei ublei bashisha Jisu medei ublei jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu medei ublei shisha Jisu medei ublei jonga usim jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu medei ublei shisha ngin yair wa lang Jisu medei ublei Jisu medei ublei jonga medei usim jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu medei ublei shisha medei ublei shisha Jisu medei nong penim jonga Jisu medei nong penim jonga medei usim jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu blei shisha medei ublei shisha Jisu medei nong pen kia jonga Jisu medei nong pen kia jonga medei usim jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu blei shisha medei ublei shisha Jisu medei paralog jonga Jisu medei paralog jonga medei usim jonga Jisu medei usim jonga ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu medei ublei shisha ngan kentiu kerteng jong me ngan yair wa ya ro ya me Jisu medei ngan kentiu kerteng jong me ro ya me Jisu medei en ya ro bat pendon buram malagapor bat pendon buram malagapor en ya ro bat pendon buram malagapor ya ro ya me ko try Jisu ngi mane ya me ko try Jisu i ya me ko try Jisu ngi shania ha me ko try Jisu hallelujah hallelujah hakni kapor tungin pen pau ka jing sngongu jongi hakma benta da mawat penjrong tang kendiat kala biang ba utra la sngo thulut
ya ka ka bangi kwa ban ong kanang ba buan nap deng jungi ngilaban ban ya sim bentalang daga sur ka bajam kat ka bami na dono jong pi ai ngui u shiken tien ar kan tien kalabiang kan rat bi i ngi kwa ban sngongo ya me ko try wat ha ka jing long pop ka jongi ru ko try me yai pediang yang ngi barabor kumbangi long kumta ko try om dan kam kita ki degree ki baper bangin dop laban wan sejan jome Henry kumbangi long me pediang yang ngi sngongo ya me ko try Jisu da kasur ka bajam kan rod bi ye ngi kwa ban sngongo ya me ai ki parish ki bathamai ki babun teli menta ka ni ka sor ka jongi kan rod bi ye me la kar khu kar doi ki pa ki jong me la ai ki la ka jong ka jaka bakin mani ya me kum ta kan rod bi ye ngi kwa ban ai nam ya me namar me dei si shau blai jongi ngi sngongo ya me ko tra Jisu khu blai shibun ko tra Jisu Nilaban ya siem benta iwe arngot na pdeng jong pi ke bakentu ke donut sngongo yo try ke por ko try subayin sngongo yeme Pamela dan rangkat pangi menta ka singi baro singi hang nena duk mene step haduk kane klip mat mela airu hangi ka mariang ka bapiang ka barang ka basyai ka bapengat ko blai sibon ya kene kijing bah bama me mela ai hingi ngira songu yeme ngi songu yeme ko try Jesu ngi sngongo ya me ko try Jisu ko blai sibon ko try Jesu ko blai shibun ko try Jisu ko try subait ngira songu ya baro khoit kini ki patru ngai ki balawan na jangai banang ne na chan ma kila nyo kor si sai ya kijing pli ya kane ka paris ka batmai ha kane ka sinong mau pedang ikat pati me bamanang karku ya kane ka paris batmai ye barok khoj ki bachong ki basa ha kane ka paris to kinlong si cha ki bruk ba ye cheme ki bruk ba nyo kor ya kaching don chong me hang ni patkin wan barbor ban ya kandu ye me man kasngi Menaman me ap ye ki ha kane ke cakak bakentang. Ngero imi ko try Jesu. Ngero ya me ko try Jisu ye me ko try Jesu. ngi sngongo ya me ko try Blai Jisu sibon ko try Jesu. ko blai shibun ko try Jisu Ngero ya me Ni ai nam ya me Ni mane ya me Jisu Ni ro ya me Ni ai nam ya me Ni mane ya me Jisu Ngen yarwai lang baro Ni ro ya me Ni ai nam ya me Ni mane ya me Jisu Ni ro ya
ai nam ya me ni mane ya me Giêsu ni ro ya me kupa ni ai nam ya me ni mane ya me kupa ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me men sim bakoi men sim bakoi ni ro ya me Giêsu ni ai nam ya me ni mane ya me Giêsu Giêsu kupa ni ro ya me naga surga bajam ni ai nam ya me ni mane ya me kupa men sim bakoi ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me men sim bakoi Giêsu ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me Giêsu kupa ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me kupa ni ro me Giêsu ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me Giêsu ni ro ya me ni ai nam ya me ni mane ya me Giêsu ni nong lang ni ro ya me ko tra Giêsu ni mane ya me ko tra Giêsu ni pendon burom ya me ko tra Giêsu haleluya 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 agri ko por gin ai ka jing ro shu yo blade ka bagya yeng lang baro khot bangin roi ka jing roi ya ro ba sngo yo tra Giêsu shwabo trai un kerku kerdo ya pianga shwabo mo un pen koi pen khia ya pianga tungin ai ka jing ro yo blade no bo don thao jingi agri ko por ya ro ya utra a jing men ne jing shi do ya ro ya utra ha ba dum ne ha ba sha ro ya utra a jing men ne jing shi do ya ro ya utra bao try long in rat yang yêu plan bao try long in rat yang yêu chữ plan now try nhem na an ten how don lut dilan bao try long in rat yang yêu chữ plan now try nhem na an ten how Shania how try Shania how try a jing ben ne jing shi do Shania how try ha ba dum ni ha ba shai Shania how try a jing ben ne jing shi do Shania how try bao try long in rot
men how try, men how try. I think when they think she talk, dear men how try. Abadum ni hawan shy, dear men how try. I think when they think she talk, dear men how try. Như đây cái tiếng thắp đi cái bậc thắm trong là cái bậc tàu Giêsu, là cái bậc tàu đi vào lên khuôn và đồ lên bên xiêm một khuôn. Và đừng có bị ông lăng bà rô, nhỉ rô ya me có try Giêsu, nhỉ mà ni ya me có try Giêsu, nhỉ yên ya me có try Giêsu. Tong ya lum lang ya ki jing dua jing kerpa jing yaro jing ibaro dak badua ya ki jing dua ka bau Jisu ulahi kai ngi kokpa jongi ba habneng kalong ka bakhut ki kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ka khendeu kumba habneng to ai ngi menta ka jing bam jongi ka bahala ka singi ba to map yangi ya kuring kang jongi kumba ngirungi map ya ki bless new yangi ba wat yalam yangi sha ka jing pen shoy and rate the platingi na kabasnu tong in them Shispa nhiều phô khăn đài. Tô nhiên đêm Yamani Yaga Sacramendua Tien prolargan Yambare La orlong hanyam Krista Dal jengeni prangiba Jeng maya ngem la imam Hauk paman, hauk ko, kaburam bajeng yaro, kai ngobat jeng kerku, na upat Kristan baro Umen simba kuyutra Jeng yaro gum jungin tong ini aduai ablei da kene ka sakramen ba phalam la buhab ding jongi ya ka jingken ma ko jing shashi tom jong me to yara pengi ban burom ya kamet bat ka snam jong me khanang bangin yo bara bori ki so jong ka jing suspa me ubai madu basan shar junom la junom Amen.
En yaro bat en sngongu malakapor. Kaburom hauk pa bukun ban minsim bakut. Shong hok bat kadei ban ya ro yao trai. Shong hok bat kadei ban ya ro yao trai. Shong hok bat kadei ban ya ro yao trai. Ya ro kerten chong bu. Ya ha jing shai. Ya ha jing shai. Ya ha jing shai. Van ein Naam je prijs, hang wat kadei. Van ein Naam jouw prijs, zo'n hang wat kadei. Van ein Naam jouw prijs, zo'n hang wat kadei. Van ein Naam jouw prijs, ein Naam kadei, zo'n ja. Makoro yang volunteer, senrang bagaimana jenis seduan, dan kebentar, bandung malang, ya keduan, penginapan kebej, nak kebentar cultural program. Sungguh, kiwi volunteer, sungguh yang try, sung hong bat kadei, sungguh yang try, sung hong bat kadei, sungguh yang try, sungguh kerteng sungguh, ya, hajing shai, ya, hajing shai, ya, hajing shai. Ban money, song hong bat kadei, ban money yao try, song hong bat kadei, ban money yao try, song hong bat kadei, ban money yao try, money kerteng jong u, ya, hajing shai, ya, hajing shai, ya, hajing shai. Shai Jong Try, oh, ya, Hajing Shai, ya, Hajing Shai, ya, Hajing Shai, ya, Hajing Shai Jong Try. Sa jisen nag jing thapti ke macam ha, nag benda baru ke jing kerku ke bang yo, yenai ke burong sosrai. Ye roy me ke Jisu, ya nam ye me ke Jisu. Keblei shibun ke Jisu, kaburam hukpa barukun barau mensim bakun, kodonut bukui tamu Jisu, donut betlem ke Maria, ki angel bat kiriu kuit baro, ko Maria nong yarap jengi Kristan, haga kerteng hukpa barukun bar mensim bakun, en yaro yu Jisu Kris. Hagan ekapor, akot yaki rangba jungi. Volunteer subhawan wan sini bangin shift no ya kenika duan na kebentar ka cultural program. Tinggal kublai ye fada rangba jungi fada Sebastian Turki balaya lamingi ka jing mani sakramen ye ba kupar syadap berkakoyar balarang pensingai mensi mingi da kedu kucing ruai.